Ka North Garo Hills Job Reservation Policy Coordination Committee Resubelpara hynnin ka sngi ka la aiti ïa ka jingai jingmut sha ka Expert Committee on Reservation da kaba kyntu ban pynneh ïa ka status quo jong ka reservation policy kaba mynta ha ka jylla, khnang ban pynthikna ba ki kyndon kiba la don lypa na ka bynta ki jaitbynriew Garo kin neh kumjuh. Ka sorkar jylla ha u snem ba la lah ka la thaw ïa ka Expert Committee ban bishar bniah ïa ka Meghalaya State Reservation Policy jong u snem 1972. We want to maintain the reservation policy. We want to maintain the status quo. Whatever our forefather has made, this reservation should be kept in letter and spirit. Considering all these things, we could say Garo Hills is very backward in comparing with the Khasi Hills region. Yes, 40% reservation is maintaining since the time of statehood.